kipat ba nong snong kari Bhoi kham karpang ya ka snong Saiden ki Ladep da ka jinglengo ba balai menteri rang ba ka jalau Konrad ki sangma u Khlem wan shu wat hadin ba Ladep ban pen kre ya ka Jaka ban Pynbiang ya ka helikopter ka bakit ya Menteri rang ba ha ka Henry tarik uno pra araja arpusan udai ban don ha ka jialang pli ya ka Integrated Textile Tourism Center ITTC ha Handloom and Sericulture Complex maudiang nongpo ha ka por shibaji no phai singi balaong ba ka jing wan jong da ka helicopter ka dei namar ba dan hanong ba Shillong Henry unwan bait natura Hinden kesengi kesan tarik uno pra arajar arpusan u Konrad ki sangma ulalik bani shimbenta hakata masa megong kabala penlong hatura kabala la ban sakhi ya jingwan roi unong roi bapaw nam ha ka perthai lingba ki jingroi jong u Richard Marks bat ki we de Kajing pen kre kajing wan Hiar ka helikopter ka bakit yo menteri rang ba kadai ka bala bet labiang bha bar ha ka san tarik uno pra araja arpusan ha ka no phai sngi ki pat ba ka snong Saiden kila shong shit ya ka jing yo jong ka jing wan ka helikopter ka baki pat ba kila ring video batru banya risa kham tam ki khlung khna Layo jing tep ru na katalong khubor ba ka dorbar snong Saiden ha ka jing tep jong ka jingwan yu kujat menteri rang ba ha ka snong kila dep ru ban pen kre ya ka dorkas ka baki dei ban IT ha ha ka baya dei bat ki babun ki mat jing dawa ha ka liang ka roi ka par Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya